Khublei phi baroh. Nga ngeit ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba suk kaba kmen ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Richard Marwein. Nga pule hapoh Nativity Higher Secondary School. Nga shong ha ka klas 11. Nyngkong nyngshap eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u la ai ïa ngi ïa ka met ba koit ba khiah ba ngi la lah ban ïadon lang hangne mynta. Nga ai khublei ruh ïa ki nongpynïaid ïa kane ka program jong ngi. Bad nga ai khublei khamtam eh ïa ki judges bad ïa ki nongïashim bynta baroh. Ka sap kaba nga don bad kaba nga ju sngewtynnat ka long ka jingthaiñ jingthaiñ. Ka jingsngewtynnat jong nga jong ka jingthaiñ jingthaiñ dei lyngba ka jingtrei shitom naduh dang rit bad kiba ha ïing ha sem, paralok parajor ki ai mynsiem ïa nga ba ngan lah ban tur shaphrang bad da ka jingai mynsiem jong ki nga la lah shisha ban pynpaw ïa kata ka sap kaba nga don. Kane ka jingthaiñ jingthaiñ jong nga ka dei namar ba ngam kwah tang ban tip ha lade, nga kwah ban kamai jakpoh, nga kwah ban kiwei ruh kin nang lang, kin tip lang ban thaiñ ïa kum kine ki jait. Kine ki jingthaiñ jingthaiñ jong nga, nga thaiñ da ki siej bad nga tah ruh da ka rong polish.